Kidekot jong ke HYC ne kesngi kila penpra lakumba prapotli ki yeng balatei be an halum survey. U Presiden ke HYC ba Roy Kupar Sindram ulaong balarai ben penpra yakini ki jingtei be an hadin baki board district kim shim lale AA wat hadin artayo jong ke jinglet jurep lang ya kate ke jaka. Ulaong bakaseng kala pensngau ru shaki board district bat ke defense estate office ban wengno mardor yaki brio ki basa be an ha kate ke jaka. Nalor kani u Presiden ulaong bakaseng kakwa ban pha ka khubor ka basai bakadei ka kenhun seng ka bakloi ban but din ya kano kakam hadu ka bakut. Nakaliang Jakarta District Administration bakadai ban penpra ringi laap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection ringi simlayu i kanu kadang walangi la persyang ban pha melsi JDC ban clean ODC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang i ba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu kani khlepmat ngim simlayu ya kanu ka kumbangilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka dengan mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru.